kane ka seng ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi don mynta kumba hynriew bnai ei naduh ba kine ki MLA jong ngi mynjur snem ki la ïeh noh ban pynïasnoh ïa lade na ka seng Congress bad ka Trinamool Congress. Dei na kata ka daw ba ngi ruh baroh kum ki members kiba la join sha kane ka party, ma nga nga dei na ka seng Congress, phi tip hi nga shakri 33 snem na ka seng Congress. Hynrei nga ïohi ba ka jingwan bad ka ha kine ki nongïalam ki jong ngi, Dr. Mukul Sangma bad i Bah Charles Pyngrope, ka don ka lawei kaba phyrnai haba kane ka TMC ka wan lang, ba ki la wanrah ïa kane ka TMC ha kane ka jylla ka jong ngi. Na kata ka daw nga don lang bad ki, nga long uwei na ki nongkitkam ba shitrhem bad ruh ba peit ïa ka organization. Te kane ka dei ka party kaba dang shu shu thied ha kane ka jylla jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, ïa ki block ngi la dep la kumba la jan dep lut hi, ngi sah tang ar lai tylli ki block kiba ngin pyndep ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la dep lut bad ngi la lah ba ngi don tang khyndiat khynsoit ïa kine ki frontal wings ruh ngi la dep lut, hynrei ngi dang don ha ki district bapher bapher bad ha ki block bapher bapher, ha kaba ngin sa pynkup burom ïa ki block bapher bapher ha kine ki khyndiat taïew khyndiat bnai ban wan. Bad ruh ka jingkiew stet jong kane ka party ka long ba ki nongïalam ki jong ngi, kum u Dr. Mukul Sangma bad i Bah Charles Pyngrope, phi la ïohi hi ha ka last session kaba dang shu dep, ki jong Bah George ki kren kumno ha ka session, ki rah ïa ki mat jong ki nonghikai, ki rah ki mat jong na ka bynta ka koit ka khiah, ki rah ki mat na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ki nongrep. Ïa kata ki mat ki la rah da ka TMC, da ki member jong ka TMC. Wat ngi sngew sarong haduh katta katta ba ngi, kane ka party ka ïeng halor ka nongrim ban rat nyngkong ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka roi ka par, ïa ka ïoh ka kot bad ïa ka jinglong kawei jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka India hi baroh kawei. Khlem kheiñ jaitbynriew, khlem kheiñ na kano kano ka liang, kaba kdup lut ïa baroh. Kane ka dei ka party TMC. Kiba lah ban ïohi jngai ban ïalam ïa kane ka jylla ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta ha une u snem 2023. Khlem pep da ka jingïatreilang jong phi, jong kane ka block ka jong phi, khlem artatien ngi lah ban ïoh ïa kheit ïa uta u soh ka jingjop ha kane ka constituency bad ha kiwei kiwei ki constituency jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga kyrpad kyrpad ruh ïa kine ki nongkitkam kiba mynta sngi ba ym dei ban ïa ñiewtang iwei ïa iwei kum ki nongkitkam. Ngi don kum ki briew, ngi don ki jingbakla suda. Hynrei ngin ïa kyntiew iwei ïa iwei da ka jingïakren, da ka jingïasngewthuh bad khnang ba ngi lah ban jop ïa kita ki jingeh baroh. Namar ha ka politics phi sngewthuh hi, ki don ki nongpynshoi ki bun, ki nong em, u president u la ïaid lait, u president, u secretary u la ïaid lait na nga ba khlem kjok ktien ïa kita kita. Hynrei kum ki nongtrei nga kren ïa phi kum kawei ka ïing ka sem ha ka TMC. Kumba phi la ïa, ngi la pynkup bor ïa phi, la long kawei ka ïing ka sem bad ngi. Haba ngin ïa trei lang, ngin ïa kit lang ïa ka lyngkor jong kane ka party ha kane ka constituency ka jong phi. Ngi don ma ngi kiban ïa trei lang bad phi nangta na central body,